Ka Meghalaya Human Rights Commission, MHRC, ka la phah notice sha u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ban pan ïa ka kaiphod kaba bniah halor ka jingmudui ka Hynñiewtrep Youth Council pyrshah ïa u Second Officer in Charge ka Pynursla Police Station, u George Dkhar, halor ka nongrim jingkynnoh ba u la ktah kti ïa hynñiew ngut ki dkhot ka HYC Ri War Mihngi Circle. Ka Commission ka la bthah ïa u SP ban aiti ïa ka kaiphod hapoh ka 15 sngi. Kum ban shu pynkynmaw ba ka HYC ha ka 26 tarik u Rymphang 2024 ka la leit ban buh da ka jingujor ha khmat u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District ban mudui pyrshah ïa u Second OC ka Pynursla Police Station, u Bah George Dkhar, halor ka jingkynnoh ba u la kren tohmet bad shoh ïa ki dkhot ka seng ha Pynursla Police Station mynha ka miet jong ka 24 tarik u Rymphang 2024. La ong ba ki dkhot ka HYC Ri War Mihngi Circle, hadien ba ki la kem ïa artylli ki trok kit masi kit muid kiba thmu ban khaïi tuh sha Bangladesh, ha katei ka miet ki la leit sha police station ban ai jingujor. Hynrei la kynnoh ba haba la poi ha thanat, u Second Officer in Charge ha ka jaka ban sngap ïa ka jingujor, u la kren tohmet bad kynhied pynban ïa ki dkhot ka HYC, bad hadien u la patan ïa ki shapoh thanat bad la shoh la bom ïa ki da u lathi haduh ba u President ka seng, u samla Lamphrang Khonglam, u la mynsaw.